Life Punri. Today we celebrate the feast of Corpus Christi, the body and blood of Jesus Christ. Today is also the congregational feast of our beloved sisters here, SABS sisters. We shall pray for these sisters as they celebrate their feast day. We shall pray for their loving intentions. We shall pray for the whole congregation, that they all imbibe the spirit of body and blood of Jesus. The faith in blood, body and blood of Jesus, may they remain close to the faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. We shall also pray for this congregation as they also celebrate the death anniversary of the venerable founder, Monsignor Thomas Kurialacheri. We shall have these intentions in our hearts as we join this Holy Eucharist. Hagertengupa badukun badamen simbakuid. Kajingi jungu trai jungi uji sukris. Bakajingi jungu blay. Lambakajingi salog jungu men simbakuid. Kindon ringad batpi baro. Ringad Batpiro. We all have our own faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. Although faith may not be sufficient, we all have that faith. That is why we gather every day for the Holy Eucharist. So in a special way we shall pray for ourselves today, that we increase our faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. Those of us who really want to believe in it, we have sufficient reasons. And for those others, there are also reasons not to believe. It depends on us. We need to add a bit faith to our reason, a bit faith to our own intellect to understand this great mystery. And we know it is the backbone of our faith. And Jesus clearly says,
unless you eat of me and drink of me, you cannot have eternal life. So this is the minimum guarantee to enter into eternal life. Unless and until we take part of Jesus in the Holy Eucharist with real faith, we cannot have eternal life. So every day as we come to the Holy Eucharist, by taking part in the Holy Eucharist, we become one with Jesus. It is almost like the way Genesis will say that a man and woman, by entering into marriage, become one. So this is exactly what happens in the Holy Eucharist as well. We become one with Jesus, and Jesus becomes our spouse as he enters our soul when we receive him in the Holy Communion. So this oneness should become every day a reality when we come to Holy Eucharist. So let's bring to Jesus all our lack of faith, our moments of doubts in the Holy Eucharist, and ask Jesus to, in this Holy Mass, to enlighten us, make our faith increase, that we understand or fathom this great mystery, which is a requirement for our eternal life. So let's bring to Jesus all our failures, our sins, our shortcomings, and ask Jesus to pardon us and make us worthy and holy once again to take part in this Holy Eucharist. Ngapla, how blay badan borbaro, badhavi kohimen kopara, bangalepo shibune, daki jimberkad bakakti, daki kam baki jingleklet, daka jingle palajunga, daka jingle palajunga, daka jingle palaw bakrawe junga, namarkata nga kripa diaka maria bakui, kabaya saka tesoti, yaki agil bakiringui, badhavi kohimen kopara, Banduai nakabinda junga, outrai blazing. Ublay padan bor baro nisne yangi, banyandala yaki pop jungi, unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Good
tong inia duai koblei me ubaha kane ka sakramen bapella melaye hangi yaka jimpan menda janga jing shashitom jangme tuai ngi kirpad bagin burom yaki jingmaya bakandang janga met bakasnam jangme nang bangin yo mat barabor hapo jangi yaw so janga jingsis pa jangme me ubayim bat ubasin sharnga bat ublay pa ag jinglong kawe jugumen simba kuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na ki kitab Exodus kalenang kapa arbusau kadukhat kabalai hatu pra hakitu kisngi Moses ulawan bad ulaya thu hau paitba ya kiktien baro chong utrai bad ya kiriti an ru kumju bad ki paitba baro ki laya juba blang dakawai kasur bad ki laya ong ya kiktien baro ki ba utrai ula keren nginle bad Moses ulatho ya kiktien baro chong utrai padang step perngap ula ki berula lek pat ula tei ka duan hakjat uta ulum pat khat arteli ki paya kat kum ki khat ar jai Israel ti ula pha ya ki samla shinrang na upai Israel kilaya terwa ki jing terwa thang pat ki balaknya ki jing terwa jing suk ta ki masidap ha utrai Moses ula shim shiteng nakasnam pat ula bu yaka hakidabor yakasnam ka bashiteng pat ula senreit halor kata keduan nang ta ula shimnya ke kitab jong ka jutang pat ula pule ya ka habayo sengau kita ki paitba ti kilaya ong paro kat kaba utrai ula keren ngin le bat ngin kongu pat Moses ula shimnya kata kasnam berula senreit hau paitba uong artan hakmi kasnam jong ka jutang kaba utrai ula yate bat pi kat kum kini kiktin baro kaktin jong utrai Isongo yaublay. The number shispa number praspa kanriu. Praspa shipo. Lasam shispa kanriu. Number praspa shipo.
kacing play baar, kacing play nagi shaki Hebrew. Kendai kerwai hadu katsan. Ko para unda ukres ulawan, ko melenda rongba, jongki ai ki babha, ki balawan. De lumba ka tabernakel bakang kerau, barkam janai urung tang cisin ro ha kajaka kentang taka basem unlada unda kasnam jongki belang bat jongki kun masih Henry da kasnam jong uhi bat ulayo kajing seuspa pemjukut namar lada kajing sengre yaki breu pemkut da kasnam jong ki belang bat ki masih kertong bat da tepe jong kamasi loy kajing kentang nakabinta kajing pengkut yakada katno kano lele kasnam jong kres uba dakamen pemjukut turwa yalade ha turwa yalade uba klem tobria ha ublay kan penkut ra yaga jing atiblem jongki nagi kam baya ban mane ya ublay ba im namar kata ula long siang jong ka jutang matun mai pakumta kito yakiba la khat kendop ya pediang ya ka nong pateng pemjukut balakular namar kala jan kajing yap kaba seuspa yaki naki kam palat kiba hapo kajutang bankong tin jong trai Songo yau blay. Utray undon ringat bat pi. Ringkapat Piro. Kajung boleh nak gospel bakuid katkum u Markus. Kaburam hame kutrai. Hakasngi baningkong jangga jingkawayu pu klem thaid. Hakaba kijuknia yaukun langrod paska. Kisenran kala ong hau. Hangno mekwa bangin leid bat penkre nakabinda jungme ban bam ya kapaska. Te uji sulapa arngud na kisenran jungu bat uong haki. Kilaid shapoka nongba, at ubriyu ubaba shikyu ka yakundu yapi. To budyawu, but kat habaurung sa ong hau trying. Unong hikay uong, hangnoka kamera basa jonga. Hakabangan bam kawai paska ringad bakisinran jonga. But unpeni yapi kabeka kamera nan ka bahe kabala penbiang bat penkre lipa
hangda pin penkre penkrum na kabinda jongpi teki sinran kilami mutkila leir shapoka nongpa mutkila lap tik kumba ula yatu yaki mutkila penkre yaka jingwai paska bad kadba kidang yabam ula shim yaupu ula kirku bad ula kriya yau bad ula ai haki ong toshim kare ka longka met jonga nangda ula shim yaka kuri yenda ula aingu ula ai yaka haki bad barokila yadi naka te ula ong haki kane ka longka snam jonga jonga judang yakabara penplay nakabinda ki babun shisha nga ong happy bagan yem di shu nau sojongu dingwain hadu kata kasni bang ngandi yakawain batamai haka himau blay bad haba kila yarwai yakajingruai kila le shaulum olive ka gospel jongu try Kajing yaro yame ku Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi kraw jong kabalang bangirakhe ya kasngi buram jong kamet bat kasnam jong ukres Crispus Christi kabangi ong ngitip baya kane kasngi kraw lasdang dau pop urban ubasau hausnam khatar anre pusau ngaku abon bua khmat jungpi ka we ka jingkele ka e ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka e ka ta ka jing ai ka ba kraw ka ba ukres ulai hanga badapi we pe we klampep ka jubab ka dei ka eucharist bakhoi ka eucharist bakhoi ka dei ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka bolai hanga badapi Saka epat kajing ai kabangi kimilanti na kres light nakamet bat kasnam kajungu. Hato don ubriu don kabriu kibalaban ong bangangan ai yakamet kajunga nakabanta jungpi. Ngan ai yakasnam kajunga nakabanta jungpi bapindi bapindab bapinbiang hakajing em jungpi bamanakasngi. Hato imei pa jungpi imei pa jungi ki ong yakane ki ai yakamet kajungki ki ai yakasnam kajungki. Bamanga mapingim don kamsyo bantre ban kta ban pandap ban panbiang ya kajing em kajungi ha ye mei pa jungi ki ai ka bormet kajungki ki ai kajing nang kajung start kajungki ki ai tilud kat bakidan nak benta kajunga kajungpi hanrei om kamet om kasnam kajungki kumbau kures ulai hanrei kures wai yang abadepi ya kamet bat kasnam kajungu bangin yo ya kajing em bom jukut hak introduction habas nang ifadar ilaong tang lada pi bam ya kamet bat kasnam kajunga pin yo ya kajing em bom jukut lada ngimbam ya kamet bat kasnam jungu kris nginum yo ya kajing em bom jukut ken mau ngi sajong ban ngilatip kajing hikai jong kabalang ba ngilayo banta lepa ya kajing em bom jukut habang ngilayo pediang ya ga baptisma ya ka sakramen jong baptisma hanrei ko hanmen ko para lada manga mepi ngimbam ya kamet bat kasnam ga jong Jesus Christ lada ngama pi ngimilong ka we badu Christ ha ka jong em jungi ba malakas ngi walada ngilayo pediang ya ga baptisma ro klempep ngila bandu ya ka hima beneng ngila bandu ya ka ta ka jong em bom jukut ka ba mangi ngilayo ka jing kular na Christ den mata gadau ko hanmen ko para ngila banong baka Eucharist kadai kata ka treasure ka bakraw tam ha ka jung em ka jung ha ka jung pi kidai kita ka Eucharist kadai kata ka maulanai ka bakraw tam ka bamanga mapi ngimla banyo ha ka jung em ka jungi
ngitip ba habau Jisu ubu useng ya ka Eucharis kadai tang na kawai gadau kabanengkong kadau kabau Jisu la seng labu ya ka Eucharis kadai gani kumba ngilapule ha ka gospel jong u Matthews kalanong arpo pra arpo hakmi ngan yai don ringkat bat pi hadu bawai no kanai ka perthei ngan don ringkat bat pi ngan yai senran bat pi hadu bawai no kanai ka perthei hadu bekut kanai ka perthei kanai ka bau Jisu ong ukwa bandon ringkat bat nga bat pi de nama takadau useng ubu ya ka Eucharis hapo ka balang useng ubu ya ka Eucharis na ka banta jongi iwei paiwei namar ba ukwa bandon ringkat bat ngi hadu bawai no kajeng im kajunga kajung pi hadu bawai no kajeng im kajunga kajung pi na kanai ka perthei bat ngingin peteng ya kata kajeng im balawei jungi ha ka hima beneng ha kajeng im bom jukut kanai kadai ka dau ka benengkong ka ba ukris ula seng ula bu ya ka Eucharis ha ka balang nang dapat ujisu useng ubu ya kanai ka Eucharis hapo ka balang ubu na ka banta junga jung pi na mar ba u kwa ban pan klan ya ka jing im ben sim junga ba jung pi leng ba ka jing ya long ka wei jungi badu ladangi kwa banyo ka bor ban le persha ya ka jing sneu jong kana ka perthei ladangi kwa boksut yom pernon na ka jing im jungi na pokai ka sem ka jungi lada manga ma pingi kwa bandan kata ka bor ban le persha ya ka jing sneu ya ki pop ki bangidon na ka jing im ka jungi ngidei ban pediang yau Jisu man ka por ngitip ba kat kum ka jing hikai jong ka balang uksut uting her ya kito ki breu ki bapdiang ya ka Eucharis man ka por bat kum juru uksut uting ya kito ki breu kam tame ki breu ki jong oblei ki buan jongo yau Jisu man ka por man ka klimat den mata kadau ha kanai ka sngi ka bangire khe ya kanai ka sngi buram jong ka met bat ka snam jong Eucharis ngi haban kli ya la de menta ha kanai klimat ma pi ki bios ngau ya kanai ka sur ma pi ki basong hakmat jong ka duan ka dupat ka jong u ba pi song hakmat ka tabernacle ka ying song ne jong utrai ngi haban kli kana sin ken ngapdiang ya Eucharis dah kata ka jing khoi da not kana sin ken ngapdiang ya Jisu dah ka banga kreb ha ngapan kreb ha ya ladi hakaliang ka met hakalang ka mensim hakajing mod ka jing perkhat ka jonga kana sin ken ngapan khoi ngapan subaya ladi haswa bangan lei pediang ya Eucharis kano sin king mga habang ayopor nga panleit por ban song hakmadu Jisu kano sin king nga mare hakmadu Jisu banwan jungo yaw Jisu haka Eucharis kano sin ladang ikili ya kena jengkeli ko hanmen ko para nakasispa omdan tang 10% nilai 10% ro bon sin ngingitip pan ngiyo i kumno ngi pediang yaw Jisu kumno ngiwan hakamas haka Eucharis bakhoj what happening ka Eucharis ngiwan tang ban pandab rukom namar bakabalang kaong ngidei ban burom ya kas ngiutrai ngidei ban peniang yu ya ka Eucharis ngiwan tang ban pandab rukom ya kane den mata kadaong ngiwan hanrei dakata ka jingej dakata ka jingkwa ka jingtrang bau Jisu unwan hakadanot gejunga habawan hakadonod gejunga habawan song rengkat banga ngangan yo ka bor ban le persai kana gejing sneu omdan kum kata ngiwan pediang yo Jisu rengkat ka pop ka jungi ngiwan pediang yo Jisu klam dapan kre ya lade ngi pediang ya ka Eucharis klam dapuson ya kiktin ke baut rai la kren klam dapuson ya la ka jong ka jingduna ya la ka jong ka jingim habangi pediang ya ka Eucharis habangi wan ban pediang yu Jisu klam da pen kre klam da don ka jing puson ya la ka jong ka jing im klam da puson ya ka jing kren ka jung Jisu ya ka jing puson ka bau Jisu ai ko han men ko para ngi nom yo ka bor ngi nom yo ka jing klan ngi nom yo kata ka jing e ha ka jing im ka jung ha ka jung pi lada manga ma pi ngi kwa ban yo kata ka bor ka sor lada ngi kwa ban yo ya kata ka jing klan ngi dei ban
pusan ngide ban pan kreb hai ala de kalong ke bos nusi shisha haka jela ka jungi kham tame haka ri khasi jungi omde banga thau yole si piong uneu lungdo ula kran palat yole si wong ba pi ula thau kamde ka jing shisha ngiwan hakamas ke bakhut ngiwan pediang yu jisu rengkat kijing bam hasentur rengkat ukwai hasentur kanongon ngi penkhut bahaya la ka jong ka sentur haswa bangin pediang yu jisu komno ke ngilaban pediang yu belei jungi yau nong sispau nong penim jungi badu ukwai hasentur habang iwan sa kajinga sang hang ni habang ilay hakino gino gijaka kadai kajing sisha teng mangi kiling do habang ai ya kamet jong jisu hakasentur jong ki paj ki jongi hakikun ki jongu ngis ngeu longpop ngis ngeu ban khabrip ki khmat namar ngio i dang don nu kwai dang don ki banta jong kwai hap uthalik hakaktin ki jongi ngilus ngeu longpop mangi Kohan men ko para kanai ka jing khot ka jung jisu ha kanai ka sngi bangi rakhe ya kanai ka sngi buram ngi dei ban pusan ngi dei ban pan kreb hai ala de om dei tang bang phong da ka jan ka bathamai om dei tang banga ngasat bha yus nyu ngasum bha ngabata bha ya la ke jong ki khmat ya ka sentur Henry pan khoj bha ya ka tin pan khoj bha ya ka thalej pan khoj bha ya ki pop ki sang ki jongi Naong sa chisin ladangi penyang yu Kris lengba kapop haka jingdon jong kapop habangi penyang yu Kris klam da pan kre bahai lade klam da puson bahai lade klam da don ka jing snutho ya ka jingdon jong Jisu haka yu Kris panban kawan ra jing tim yang abade phi panban kawan ra jing saja yang abade phi namar ngi peni ka jing bom nyokor jongi ya ka jing don jong Jisu haka Eucharist habangi pe ya ka history jong ki kampalabaro ka bau Jisu ule ha lengba ka Eucharist dei tang na ka daw ba kibriu kimdon ka jing burom ya ka Eucharist dei namar ba kibriu la ne kilingdo ne kiruniam ne kipai ke jong blei kimdon ka jing shania ya ka jing don jong Jisu haka Eucharist tang na ka daw ba bonu Jisu pen pau yaladi haka Eucharist hoy don ka por ka bo Jisu pen pau yaladi haba mangadon ka jing bom shania haba ngadon ka jing atatino pen pau yaladi haka Eucharist han rewat kemilan ti bau Kris bau Jisu le kampalana ka banta chung ajung pi haka juk haman ka por haman ka khlimat Henry habang sachisin ngong haba mangingi penyang yu Jisu da ka jing bom nyeu kor junga ka jung pi ngin sayo ka jing tim ngin sayo ka jing pen saja den mata ka daw ko han men ko para sachisin nga khot nga were pi ha ka ne ka sngi token ngin penyang yu Jisu da ka ta ka jing ngai ngin penyang yu Jisu da ka ta ka jing nyeu kor jungi bau dayu blei bau nei dong pen em jungi bau dan sisa ha ka Eucharist ngiti ba ko han men ko para habangi pedang ya ka Eucharist bakhoj utrai u ayengi ka jing em ka bakham slam utrai upan klan ya ka jing em mensim jung aba jung pi habang ong upan klan ya ka upan jalan ya ka jing em ka jung pi om dei ya ka jing em jong kamet junga kamet jung pi kan em kumbas nyopo prapos nem palat om palat ya kata Henry upan jalan ya kata ka jing klain jong kamen sim jongi kat bang gedang im ha kana ka perthai wala da pi don hapaning ka jing wala da pi yo mat ha ka jing pang ka jing shitom ka jing snusi ka jing sngodia ha ka jing im ka jing pi ha bangi pedyang yo Jisu man ka por ngidang don kata ka jing jalan ha ka jing im sim jongi ka jing im sim jongi kana klain wala dangi yomat kita gijenge sisa habangi pedyang yu Jisu ya kamet bat kasnam gejungu kohan men ko para kapan jalan kapan klan ka aibor ya kejeng em mensim jungi ngiti bro baka Eucharist kadai kadak kasien ka ba ukris ukwa ban penpau ya kajing it ka ba khrau kajung u na ka banta jonga ba jongpi
upen pau ya kata kajing ij kajing u yang abade pi hakan okurkom da kaba u wan rung ha kadanot kajunga kajung pi da kaba u wan ha kajing long do kajing long senam kajunga kajung pi saka epat kajing ij kabangi kwa saka epat kajing ij kabangi terang saka epat kajing ij kabangi wat lai no kane kajing wan kajong ublei ha kajing em kajunga kajung pi kane kajing wan kajong jisu leng ba ka Eucharist hakamet bat kasnam kajunga kajung pi kadai kajing ij ka bakrau kajung u habangi layok pediang ya kane kajing ij hakadanot kajunga kajung pi habangi layok pediang ya kane kajing don kajung jisu ha kajing long do kajing long snam kajunga kajung pi ko hanmen ko para ka khot kanyang abade piru bangin ai ya kane kajing ij haki weipat bangin sam ya kane kajing ij haki weipat bangin peniar ya kane kajing ij haki weipat bonsin habang iwan ha kamas ke bakhoj kakut no tang ngimino na kane kaying mane kan mau kaktin ke bakhade ulung do wang khilej suk shakri i yotrai da kajing i jung pi mar kaliang da kajing imba bah jung pi ko hanmen ko para kamas kamkut habau lung do wang khilej suk kamas kalawai kamkut hanrai kanang yai peteng yang abade pi bangin penpau ya kata kajing don jong jisu ha kajing em jongi bangin nang peniar bangin nang penroy bangin nang ai kata kajing ij ke bau kris ulai yangi ha bau wan rung ha kadanut kajunga kajung pi ngitip bau jisu ha bau terwa ya kamas ke bakhut ne ka Eucharist ke badang kong rengkat bad ki apostol ke jungu kumbangi yosngeu ha ka gospel bamenta kasngi kajing kenya kajungu kajing terwa jungu ya ka Eucharist ke badang kong ha ka to ka kamera ke bahaneng kamkut hang to hanrei nang to ulet kiu shaulum olip banduai badus dang ban play ya la ka jong kasnam nado ulum olip usdang ban play ya la ka jong kasnam nado ulum olip kampat kot haulum oleh henrei hakasngi ke babut uplay la ka jong kasdam da ke bau kit ya gading pena da ke bau yap halor gading pena kan mau kamas ke banengkong ka Eucharist ke banengkong ke bau jisu terua ha ka to ke kamra neng kamkut hang to henrei kapteng haulum oleh bad kapteng hadu lum kalbari bad hadu lum kalbari kapun kap upun kut uka klem kut kamdan jingkut ya kamas ke bakhoj kamdan jingkut kamas ke bakhoj ke ba ujisu terwa kumju ko hanmen ko para habangi wan ha kamas ke bakhoj ngidei bandon kane ka jingsu tu kamas kamkut ha kapor ke bauling do lane ha ka to khlimat ke baulong dong khilai suk kamas kalawai kamdai tang to khilai suk kamas kalawai hen riwang khilai shakri ij yau trai da ke jing babah jung pi da ke jing ij jung pi mar kaliang kan mau kumbau jisu uklem penkut ya kamas ke bakhoj ke jungu ngiru ko hanmen ko para ngimdei ken badong ba kamas ke bakhoj ke lakot haba ngimi no na kane ke ying khoj ying kentang hanrei kanang dei su ban peteng ha ke jing em jungi baman la kasngi ha ke jing em jungi baman la ke kenta ha ke jing em ke jungi ke baman la ke klimat baman la ke por haman ke por ke bangi pej haman ke por ke bangi ya ki para breu jungi ngidei banong ba kadai ke bentah jong kamas habang akren ya ki para breu kadai ke bentah jong kamas ha ka banga ya rap ngakersan ki we kadai ke bentah jong kamas ladangi dan kene ke jing ngutu ko hanmen ko para ngila banong ngidon sisa kata ke jingej hau jisu ngidon sisa kata ke jingej ha ka jing don jong jisu kris ha ka Eucharist bakhoj ko hanmen ko para den mata kadau ha kene kasngi token nginya duai token nya kerpan dia try bau try unang ai bor susu yangi bangin la ban pan kre ya lade haman kapor haman kasin kabangiwan ban terwa ya ka Eucharist haman kasin haman ka klemat bangi pediang ya ka Eucharist habangi pediang ya met bat kasnam jung jisu nginong ba Chris ko jisu ai bor yanga bangala ban peteng ya kana ka mas ka bakhoj hakajung em junga baman lakasngi en yoro yo Jesus Christ
Laispa and Rupwe. Tognia dua yau blay, wa ai bar barabor yalaka kular bangi. Nakabenta pa ko jongi bishop jongi kiling dra wari katekes pa ka Eucharist pa ko kamlong nakabenta jong ka trong jong ka jing e ka ba ya rap ya kiba ya ine ha la ka kamba ya lam ya la ki breu sha ka jing ben em ngi ker pa de mi ko trai Ngi kerpa dia me ko try. Nakabentakan ikaran pa ikarsan sungi pangit kan mau berabor kumno kayu keres kata skem yang i hakazing i markaliang berkazing ya telingi kerpat emi kutrai Ngi kerpa dia me ko try. nakabentai iwe pa iwe nangi paman kapor pangi priang ya kayu keres ngin pintamai daka donut ya kajutang sungi baru belai ngi kerpat emi kutrai Ngi kerpa dia me ko try. Nakabentaki Kristan ki bajingai na kayu keres daka pop pakin syam ya kajing tuk bakrau pakin pinkoloi ban kela kabamut ngigar pada me kotrai Ngigar pa dia me ko try. nakabentaki beriu baro pakin sngothok kumno jisu lawan ra kacing map ya ki pop chengki lemba kacing yap chong u halor kading phana pat pakin pinkoloi ban pediang ya kacing map ba uterwa da kacing spoon ngigar pada me kotrai Ngigar pa dia me ko try. Ngiduwai nakabenta ki sister ki bat jongi SBS congregation sisters. Hakane kasngi kraw kane kasngi buram jongki. Ngiduwai nakabenta i super general jongki ki provincial ki jongki barbaro ki sister ki batrai hastlak ka prathai. Kerpang e nakabenta ki sister ki batrai hakane ka paris ka jongi. Ai bautrai unang kerku kerdoy ki unang kersyane ki bakin la bandan kata ka jing buram susu ya ka Eucharist bakhoj. Ngi duwai ru na kabenta kamen simbala khlad no jong u nong seng jungki u mar Thomas Kuriala Cheri ai bablay tracken rad un ai u kata ka jing jathaj bom jukut hake hima ka jung u ngi tip ba wala seng ya kana ka seng lang ba ka jing don kata ka jingaj bas khem jung u haka Eucharist ai ba Chris u ba wala shakri un ai u ya kata ka jing em bom jukut ngi karpad ya me ko try
Kerpa Jami Kutrai. Kokpa ngiai ngu yami ba mela pa yalau kun ujisu kum u leng dorang ba jangga jungdang betumai to yara biangi ban bat yara kekular ban yid yara ki kinmen ki para jangi ngipan yakane lingba ujisu trai jangi. Amin. Bar Laispa Nrepusan. Laispa Nrepusan. To duai ko para baka junia jonga bajong phi kalok bab riang hun hau blei upa badan bor baro ko trai ngi krpad tos kusne ban ai hak balang jong me yak jinge jonga jingya tali baka jingsuk ya kibala pen pau ya kabrom ya karukom pamain hak jingtirwag niya kebangi wanra dau Chris sutrai jangi. Amen. Utrai undon ringad batpi Ringkabat Piru. tokin diu yalaki donud Ikantiwaki Sautrai. togin ya aingu ya utrai ublei jangi Kaisong Hok Bakate. dash shakalongka basanghok baka badei kadeiti jangi baka jingbenim yangi baman khaman lakapor baka jang jakaban aingo yame ko kinrad ko pa ba khoi ko blai badan bor babam jukut langba utrai jangi uji sukris ubahaka jingbam yed bakatu jangu ringad bke apostol jangu ulatrwa yalade hame kum u kun langbrod batlem u jingdirwaba priyang hun janga jingero bajnai pawun seng shi junom yaka jingan mau bapenim janga dingpna dakane ka jingmaya bakhendang
me bisa ba me pen kuid ya ki pai ringuid jong me nang ba ayaka jai ben riu ka ba im lang ha ka ve ka prithei yen pen shai da ka ve ka jingeit badian penyatri da ka ve ka serdo janga jingeit bangi namar kata nitu shakadwan jong kane ka sakar me bapalla nang ba langda la penda byangi da ka jingtiang janga jingi jongme yan pen gala yangi shakadur jongu briu ka bneng namar kata baro ki jingdao ki bahak bneng baki bahak ka kendiu kirwai ki jingruai batamai ban yero yame badmangi ringat badbaro ka kinhun jongi angel ki perta jam bangi panbana klem sange da shisha melong ubakuid ko try kateme junga jinguid baro namar katang i kripa dyame tu pen kuid pen kanta yakene ki jingdrwa jungi dagaba pa yaw men sim jungme kumga umjer halor jungi bagin kila long yangi kamed bakas nam jungu try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yawu Badala kasmon sngoba ula priyam yaka jingsha shitom ula shim yaupu baddak ba ingu yame ula kriya yawu bad ula ai halakisin ran uong toshim batabam na kane fi baro namar kane kalong kamet jonga yakaba enaithi na kabinda jongfi Hakajuka rukum yandalala yabam ulashim yakakuri badakba aingu biang yame ula ai yakahalaki sinran uong toshim batudina kane fi baro namar kane kalong kakuri jangas nam janga jangadudang badamai badbam jukut yakabayan panbi nakabinda jangpi bad nakabinda ki babun na kabinda ka jingmab ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jingme ya junga jinge namar kata ngi ba pen menda ya ka jingya ba jing ba nok jongu ngi trwa hame ko try ya upu jonga jingim ya ka kuri jonga jing penim ngi da aingu wai da namar me lu la ni yangi ki ban ya hikmat jungme ban shakri yame da ka bas ngi red ngi kripa yame ba ngi ki ba yo binda ka kamet bakas nam Chris ngi lo ki ba la pinyatli kave dau men sim bakuid
token mau ko try ka balang jung me ka bla priang hasatala ka prathei ba to penjana ya ka ha ka jing e rengkat ber Francis ukpa ba ku jungi u will bat marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para sunrang bat kan thei ki bal yathia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bat ya baro ki bal khlat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ime barengkat bat kamaria the soti bakuj kakmi jong ublei ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirkuj ki belapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bentalem ha ke jeng embom jukut bat begini ro bat pandon burom yeme daw kun jong me u Jesus Christ. Daul embadu bahau kan lo hame ublei upa badan bor ha ka jingelo ka vejung men simbaku baraka buram ba ka jingero junom la junom kumbala hukum yangi daunong panim bad kumbala hika yangi daktin blay ngino deban ong kupa jangi kuba baneng kanlo kuba kui katen jang me kanwan ka hima jang me kanlo kumon jang me aga kindi kumba baneng to yangi minda ka jgman jangi kablas ngi badwam yangi ringa jangi kumbang rumam blesne yangi Uduram yangi shikajing ban shoy enre de beler na kabas new. To pellar yangi ngi kirpat ko try na ke jings new baro ha ke jings bon jang me the wai jings jing sign ha kisngi jangi nang ba da ka jingira ka jingis nei jang me ngin light barabor na ka pob bangiyo jingida na ke jing jinjar baro kat bangidang apilindi ya ka jingar men bakoid duka jingwan ba jonginong penim jongi u Jesus Christ. Namar kesume kalong kaima kesume kabob kaburam uta bachinam lachinam. Kotrai Jesus Christ. Me walang ong haki apostol jong me. Ka jingsuk nga ye happy. Ka jingsuk jonga nga ai happy. Wat peri yaki pop jongi. Henry yaka jinge jonga balang jong me. Duha ka jingsbun jong me. Doa yaka jingsuk baka jingyatli kabe katkum kamon jangme mami ubayim bad ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jingsuk ko try kan don barabor ringat batpi Kabat piru. tagin yatruwa yakadaka jingsuk iwe a iwe pat Hakmi ukun lang broad jung blay Hakmi ubakit no yaki pop jung perte Sukido yaki balakod Shaka jingawai jung ukun lang broad Lagam shong and re shuang takti
gambar arspa. Chingosla chispa grupsan. Prosem kres.
Ukres baik jaga kecing doai naga benta kilunda jungi Ukres baik jaga jungi Tongin yaduai Kotrai ngi kripa tuai Bayan pendab yangi daka jingmen bamjukut Hakmat ka jinglong ble jongme Yakabala peni dak din lengpa Daka jingyabam yasib hangne ha slaperte Yakam bakas nam bakador jongme Dao Kris utrai jongi Utrayundon ringat batpi Ublei badan bor baro unkir kuyafi uppa badukun badumen sim bakuid Amen. Tulesuk yaro yau try daka jingim jongpi Ni sango yau play. Arspa khatar. Arspa khatar. sim bakut baralong ba meningkong jumtar baraboy jenam la jenam amen and your right you try Jesus Christ